Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipriang subhai pi baro syaga bati CTV rengkat bat kimat jong ngene janmet aka arpsau Tarik Nailur arajar arpusan. Kimat Khubor na Jylla. Palat news pa aklur tengka kepisah kadang sakun na jing pentrikam ya ka project Jal Jivan Mission ha Jylla Meghalaya. Menteri Ketanat Public Health Engineering Marquis and Marak Ula Ong ba kamdai satiana kadau ke jing bom la AA jong ke sarkar nrei kadai na kadau ke jing perslem jong ke sarkar deng. State Working President ke NPP Marquis and Marak balong ru menteri jong ke sarkar Jylla ula penkesan ya ke jing bujili menteri dagbakam ba kadai ke jing wanra ya ke jing ya biang lang bat ban ai bentalem ya ke parlok bayatrai lang hapok sarkar Meghalaya Democratic Alliance. Dagi hajar ngut ki paj ba kathan Kylleng kila thang ya kador teng shop jong jitul deka unong shong na ka Jylla Assam halor ke jing tuklar ba ke jing muslia ya ka khendau ka siap syapo uput usam jong Jylla Meghalaya daga ba ujor mukaddima syayeng bishar Supreme Court. Ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District kala pelong jingelang paj ba ha kasnong rangtong ban pensyai halor ke jing temu usem maharam rengkat ke dorbar hima ban dedo ya ke jaka syag sipai BSF u President jong ka KSU Southwest Khasi Hills u samla forward man nong rem ula ong baka KSU kayo jing tip ya kani ke jing temu de jaka usem syag sipai dei lengba ke jing wan penbiet ki agent sarkar. Kinong de madan ki bala syak kendang nak handai lat bat ki bum don kam don jam syuk menta ki lapon pau ke jing sngo lengo bahadu menta ru ka Shillong Municipal Board kampat ai ya ka certificate of vending ya ki lapon pau ru ke jing sngo do jing kermen namar ba menta ka jaka ba sarkar ka ai hamuda kala dap bat kan bu jing ya ki shanopat kin let chong di onda ka sarkar kala ai da kata ka COV. Kipai ba kilayalum Hamadan Malki ban penpau ke jing sungkia halor ke jing kenrei palat ki kam sniu kam tam ya ki kelung kena hagane ke jing yalum Hamadan Malki balakhot da ka kenhun ke balatip kum ka sur upai ba ka bri new trap kilaron bun ki palawan ra ya ki plakat jong ki badon ki jing tho baper rengkat lang bat kari barok kuwe ka Office District Ayush Society kalarakhi ya ka 10th Ayurveda Day hasora dag babu Ahmad ya ka thong ban pensngok tho ya ki pai ba nong shong shnong halor ki jing mentoi ka jing sumar Ayurveda hagani ka sngi la samru ya ki khusnam shaki nong job haga jing ya kop quiz but poster competition. Hadin lai sngi baka samla iwan penkemen nong siet khat saus nem karta na mau langkar Ksek ko long West Khasi Hills District kalajak na layeng lalap no penban ya kamet yap jongka kabala sedien pasi hau ding ksek hakawai ke jaka kabalong klau malumala daki brio kat bakidang lek kek tip kador bar shnong laban kalapun kup buramiu ba sanbor sulai ubala syajiet ban shimti ya kesuki menteri sarkar hagabau menteri ramba ke Jylla konrad ke sangma ulapen khamti ru ya u ban pek ya katanat animal husbandry and veterinary arts and culture printing and stationery bat katanat legal and meteorology uba sanbor la ai kublai ya baro gidor bar shnong hagat hain laban baro koi ki balayo i shisha ya jing trekam jong u nag bentaban wanra ya ka roi ka par bat ka bha ka miat haga constituency baro koi mentang ni phai syakimat Khubor na Kylleng kayeng ka syari Kolkata kalau weng no ya ka hukum jong sarkar West Bengal ban penkerja kamyu Dr. Aniket Mahato ubala pau bah ka jing ki RG kar syaka wei pat ka hospital ke bajengai kayeng bishar kala rai ba u Mahato udai bansa ha RG kar ban buram ya ka jingjiet ka banengkong jong u kat kum ka merit haka convocation ke bakhat ar jong ka NIT Manipur ulat Ajay Kumar Bhala ulaya ro ya ke jingkio artet kum ka Center of Excellence haka Science and Technology ula kentu ya ki samla puli bakin penlai jingmut haka jingwat penia ka jing pensai buit thmai bat ka jingtei ya ka ri bat haka jokopor ban bat ya ka akor bat ka jinglong bakordor
UMP barim ka BJP URK Singh ula kentu yakinong tap vote kshatriya habihar bakin kershan tang ya ki parti ki ba ai tiket ya ka jaj menre jongki dak ba kenok ba ke BJP ke duna baginong tap vote ulama ham ya ke jingma ki bala ban mi na kesan Pyrthei ula dawa na kinong yalam Jylla ban jubab ya ke jing kenok bamsap bat ula aidak ya ke jing bum sngohun ka banang kiau haswa ka election syakiying dorbar tau ai hadin ka jing twet ka balane arsnem ki pulit jongka Jhalawar ha Rajasthan kila yo ban kem ya u Amar Chan bala jusin ru u Radhe Mina na Ahmedabad u Amar Chan udai u riu tok pisa ba paunam uba ka busket ya u galong 10,000 tengka kajing yo kem yo ni ubreu babun ki Jylla ki la twet kan sei madan ya ki babun ki jing edai ba kongsan ha ki network pisa tok ki pa he wala ka BJP kala kentaj ya ke jing keno da ka ba kentaj ba ka jing penyap masih ke dai ka bala khang ha bar oi ka ri bat ka India kam ju shalan ya ke dok masih sebari ka jing kran jong upatwari kala penmi jing ki win ha ka san Pyrthei Rahul Gandhi bat unong yalam ka CPIM UMA baby kila pha jing smolem ya ka jing yap jong palat sifongut ki breu ha ka jing bat ka boarding electric ha ka por ba jor bau slam bat ka jing slei ha Kolkata kila kentu ya ginong trei jong ka seng ban snok tilang ha ka ban ai jing yarap bat kila kentu ya ka sorkar ban penstet kila jing yarap Katanat CID jong ka Jylla Karnataka kala kerpat ya ka High Court ban wengno ya ka jingya da jong u MLA ka BJP u Bairathi Basavaraju u bajumlin ban pun kulmar na ka jing syak kem ha ka mokot duma penyap breu ka Kashari kala bu por ban bishar ya ka te ka jing mudui syaka Tarik u Risau hadien baka CID kala kam baka don kisaki ki bas kem ba kat bau MLA ula kentaj bau la don keti Menteri Rangba ka Uttar Pradesh Yogi Adityanath ula lejngo ya ka yo Hazratganj ha Lucknow ban kentu ya ki nong khai ban kersyani jing pen kala bathamai ya ka GST bat ban sam ya ki jing mentoi naga khajna bala penduna syaki nong thiet ula kedau ba ka jing bom ot khajna GST ya ki tiar skul bat ki dawai ba kongsan ki kentiu ya ka khai peteng ki kam bat ki jingla banang roi Kisipai Assam Rifles kila yo ban kurup iwei point lahinyo kilogram u drug heroin uba shongdor kumba khatsau point saupo klor tengka ha Champai district jong Jylla Mizoram bat kila kem ya laingut kibreu kuntup ya ka wei ka kentai yau new drug heroin ubala shalantu na Myanmar la IT shaki officer jong tanat custom and narcotics bakinle ya ka badonkam Mentapan ini pai syakimat Khubor na Kylleng kiri jong ke Pyrthei. Ka National Citizen Party Hari Bangladesh kala berngem bakan le halor ka jinggentaj jong ke tanat election ban ai ya ka syapla lani usentiu lili. Kinong yalam ke NCP kala kenok baka EC kala asiliang khmat bat kala ya selok but persyak ya ka party. Ka Human Rights Commission jongari Pakistan kala maham bagi petware na Afghanistan kimlech segi hospital kentup ya ki kentai ba armet ki badon kam ya ki jing sumar kerki namar kiting yo syak kem bat syak pan paino laya tu bagi don ki hospital ki ba kentaj ban sumar claim ki visa ki ba biang ka ba pen ken ya ka hok long breu man breu bat bo jingma ya ki jing im Menteri External Affairs Jonggari India US Jai Shankar ulaya kendo yakinong yalam na Saint Lucia, Denmark, Singapore, the Netherlands, Maldives, Mauritius, but Sri Lanka ha kijing yalang jong ka United Nations General Assembly. Kijing ya kran ki kentup ya kijing ya day jong ka India bat kini kiri, kijing ya day hapadang kiri Europe bat ka Ukraine, bat kijing pen Kenya ya ka benta jong ka India kum ka sur jong ka Global South. Unong yalam bahakli do jong ka Iran u Ali Khamenei ula kentaj ya ka jing kran halor ka nuclear bat ka US da ka baong ba kim wan ra jing mentoi bat kila ban wan ra pan ban ya ka jing ma ka ba amla syu ban pen bet ula keno ba ka Washington kala hukum bat dawa ban pen kut no ya ki program ti bat san uranium bat kinamding Presiden kari Amerika Donald Trump ulaya kendo yakinong yalam jang ka Pakistan, Turki, Qatar, Saudi Arabia, Indonesia, Egypt, United Arab Emirates,
bat Jordan ha gajing yalang ba jong ga United Nations ban yekren halor gajing pun kut no ya gathma Gaza kijing yekren kilong ban thaulat ban sange ya gitma ban pundunai gajing yaki bat ban wat kilat kilenti ban wanra gajing sngan ha gathan ha ka clip mat kabala yo ring video bat kabala sapriang bha Kylleng ki kali jong president kari France u Emmanuel Macron kila siapan sange asipor ha New York ha kapor ba ki pulet ki khang ya ki surau namar ba dang ya u president Trump ha jong ka US hadin baula dep ai jing kren ha ka jing yalang ba jong ka United Nations ban pen benai ka jing itu jong ka France ya ka Palestine u Macron shim lapan pau halor ka ni jing ja da ka bay kren ha ka phone bat ai khublei ya ki pai ba kakenhun bishar jury hapo Florida kalapan rem ya Ryan Ruth halor ka jing tmu ban penyap ya Donald Trump ha ka madan ya kai golf ha West Palm Beach menha Nailur arjar arbusau Ruth uba san kundai snem karta unsa sya set patok shirta kajing im halor kajing temu penyap breu kajing ketakti ya officer jong ka sarkar US bat kajing don jong u ya ka pistol u president ka Indonesia u Prabowo Subianto ula sedang bat penkut ya kajing keren jong u ha kajing yalang ba jong ka United Nations da kajing ai khublei ha kaktin Sanskrit bat kentu ya kajing ya teli jong kinyam ha ka Pyrthei barok away ulayaro ya kebenta bakrau jong ka UN ha kajing kiu jong ka Indonesia bat maham ba omdai ban yai lai nakarai jong ki ri ba ya teli Menteri rang bado kari India Narendra Modi ulapan pau kajing sngolem halor kajing klat no jong mufti bakrau Sheikh Abdul Aziz Al Sheikh jong kari Saudi Arabia bat ula ong bakane gadai kajing wan tap jong lo badum hakahima bat ki rayot jongka Uni ulung dok niam bahakle do ubala prapu ars nem garta ulayalam ya ki kam niam jong Saudi Arabia la palat arpos nem itu gelong kimat kublai. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.